Kakinhun ki MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council bayalam daw nong yalam kaliang persya ba Tita Starwell Kain hagasni baar kila dawa ya Chief Executive Member ba Shembor Lang Renja ban pinkloy no ekikam hakaban pelat ya kasong pisa ban pindray kami ki scheme beper balamang hapo ka 15 Finance Commission. Kani gajing dawa kalami ha gajing ya kendu yo CEM ban panjing pensyai halor ki katu kat ni ki mat bakongsan ki badai na kabenta ka bit ka biang ka council ber ki pajba jongki constituency beper. Habakran chikin nong ho kubor uba Tita Star ulaong bakani kadai kasien beningkong ya ka kenhun ka liang persya penya kendu yo CEM nadu bo shimti ya ka office minta lahin riu benai. Ulaong bagajingwan ni kendu kadai hadin gajing yoi babun ki kam bakongsan kila syu sakut lut kebalakta gajing tray kam bayaj ya nti jong ka council bad kamat kebala ekran khmat kadai gajing pinsang kensan ya gajing siu ki bill cheki contractor di bapentray ki scheme balamang hapo ka 15 Finance Commission. Kawaipat ka kam bayakran kadai gajing slam banyo ya ka second installment jong ka song pisa usnam ahjar arpuwe ahjar arpuar ki bare jong ka tied but untied kran. Halor kebenta jangka council bayadai bat kinong bala poi uba titas ulayathu ba CEM uklem la satia ban ai kanu gajing pensyai da ka baong bagani ka kam kadang wan sya gajing tip jong u dang mentahi kasngi. CEM ula kular ban sapanya gajing pensyai na executive member badai kmi ya kani ka kam. Kani gajing kendu gajungi yo CEM kalong kasien ka banikong. Namar ba hadien kumbakat Riu benai mentang atarai, riu benai kita simti kum CEM. Te kadau ke pelong yangi bani kendu kawai kalong ba kani ka jingli kendu jungi kamdei ka personal ka jungi. Mo kawai ngi ko ban pensai kata kamdei ka balong personal ka jingdot kam jungi simet kum MDC. Dei ka dei ka ba na ka banta ka jing mento jong pai bahi hakila ki jungi konsumsi jong baro. Amde tang jongi ke liang persaan rei wat ki MDC ki badai ha liang sensyaro namar bangi iba mentala ya ki benai ki sengi ajan kut usnam ngimi kanunu kadak kasin ngimi kinunu ki kam ki bangi jupen telun nakapor sakapor kamtam mangi kong ki MDC ki bangi la judan agni council wat kini perlu ki bela judan ni Amun ngi iba kisakut kimia bah kum bade baniai tina takadaw ka pelong yang iba ngi de bande kendu no si amban panjik syai halo ki katu kat ni tili ki kam ki badon kam ki badai na ka banta ka sing mento jong pai ba ka baningkong ka bangi kren kalong haka isi ka badadep lani haka tem ka baladep na kaliang ka tem ka baladep ki konsensi baro kilayo ka scheme jong ka 15 Finance Commission ka first installment ka bale si marlay po sa lak kumto ila ay ki wo ordaru shwa jong ka election MDC bat la pentre ka pat hadir ka election bat menta nadu penai March April kila sedang mentre ki kam tenre kansan i bakadon ka jing pensange ban siu ya kibil Ngilai iya kawi ke city ke balami yang ni po office ya ke balawan rahi daki kontraktor lani daki nong pentrei kini scheme syangi banong bala suspend no ya ke jing siwi ki bill ki aidau pagadan beta technical problem ki kabar pagalong halo ke jing delay palat ya ke ban siwi ki bill kani ka bill kamde tangi kani ka online payment handre ki don ki bill ru ki bamiadai pagani ka online payment ki bala aslam ki bala don ki new banai para banai ki system kumta terter kiniru kila uot singi ba kadang gajing penslam hakaban siu ya kini kibir terkadang ngi pensau si embo sim kia komplek do ba penploy ya gajing siu kibir namar ba kibabun namar hang ni 100% ki scheme ki bangi pentre kabut ki pentre shwa ngi sayo ek pesadin ki sayo ek pesadin takadaw kakta hala takadon gajing delay ang habede pat ka second installment jong ka 21-22 hi lakadai ka on tight lani ka tight kini pat kidai ki bangi la pha e ka proposal nadu ka tem ka baladem ka babaro ki MDC ki la pha ka bamut yakini ki scheme pat pentre da kani ka tem ka pamenta tenre kini ru hadu menta sa ko umdum namari yakini ki scheme lai TGE kilali thau kilali wo hadu hotspot
Kabamut lada de jong ka snong ki latip, lada de jong ka balang ki latip, lada de jong ki sen samla ki latip, bakal adon kini ka proposal. Te kan ta hai yang ni kum kinomi khamat lada la let thau la let wo la let la long kum la ai kata ka assurance lingi la ai kata ka jingkula. Nre lada ngimio pat ban yo e ka wo ada kan kata sibun. Tena ta kadau ki babun ki pai ba ki wan sengi kum kinomi khamat ban kali katu ka skim hilabu kumno ka tarum mio kumno ka tarum mi tengi ngi ban pensai tang mangiru ka so ka kamlong tena kata kadang iwan wat jing shai no CM ba nakaliam CM ya kani uang bangin pat yo ka pisana ko Delhi te hukum semla ban ai kan no ka assurance salo kani usu ong bakani ka syong ha ka jing ya jong ka por ba ka jing petrikam ya ka first instrument bagi beneficiaries kamtama ka konstitusi jongaru ki belanda bio ka final work order bahadu mentaru 4 lakh ban implement ni kini schemes batang mani island ro ki 4 lakh ban le kata tekani ka long sha ka wanga so ki amo namar ba kawai long ke expectation kum ba ki ju long expectation jo ki namar bale ha ki por ki belale once bangi kilayo ka final work order mod kilala ban implement ka scheme tatang ban implement ka scheme rumio but plus ki don ki topat ki baladep ban implement ka scheme ru ba ya ka bill rumio te nong shukum no kan so nang batai sho nong kum no ngin batai kum no namar ke ka jing ko ka jongi de na benta ka bha ka met ka jong pa ba bete ndei ke ngin batai mangi ka ta ba kila nam la te ga ka luko ka jong ki kata tengaro ngam la ban batai kin la na kim la ngoi phi di ka lookout ka jong ki ke ka bangi ngi wan mata ka si khma jong phi ro de bangi sum kya namar ba ka wei ka pressure ka wan bet chingi ka pressure ka man ka sngi kum bala ong di yelo ka ba man ka sngi habod sometimes ngim la shote akum no bangi na address ki how to solve this problem tingin man se bangi ha tingin man dan mi shakma kumne i kham ya kren ru tang halo ki scheme rengi lai iru ya ka jinglong jing man haka dika output usam jo hasil di council haka ba kala don ru menta ka issue ka bede ba ka influx nilai i hadin jong ka jing kendang jong ka sarkar Assam ki tu gibreu ki bade ki illegal migrants lani ki bomdai ki nong India menta ki la sedang man kri man wan rung po usam jong ka ri ka jungi ha ki snong ki thau kamtam hang ni asor lani ha kithan border tengi kwa ban yo jing shai na kalian kani ke isi kalale ayu halor kani ka issue ile ibu ki sen balang menta ki kendang ki mo ya kini ki beliau ki bawan nabar nang ta ka sarkar kale i lembaga infiltration tengi kwa ban tipat na kalian ka council ka ka role trong ka council role ka ki benta teu CM la ai ka juba ba na kalian ka trong la kha ka city che ki clean of sunshine ban pentip yaki bakin long adakar gi snong te kate tangkata ka siti ke bala tho te le na kalian ka jungi la ajin gon iong ba kambeng tangkata le gi ong ba de ban khot ya ka jingalang jom ki khli nong sansa bro jom ki nang masnong ba ini keren ini tai ba lo kani kum no ban pentri kam ya ka bum no ban te la kam ya ka jingwan rum ju ki priu ki banabar ha ki snong ki thau ham tam ha ka jing ai wai jing ai ya ki diki labor license mo ya kan niru ngila panjing syai nau CM halo kani ka benta bat ngi kwa bantip ru ka rule jo ka district council ha be dei begini ki labor lani ki nom tre ki bawan bantre apo put sam jong ka khasiel autonomous district council dia kan ni nakaliang CM kum semla ban ai kan no ka coba ko basai na maru ong bangar adang shutip menem step ya kan ni bo ongan sakali na ka department na UIM insat bat sa pentip halo kani